Sha u paidbah nongleit nongwan jong ka surok NH 40 Shillong Dawki, ka jingpynbna kaba la mih na ki bor pynïaid jong ka NHIDCL bad ki bor pynïaid jong ka Pynursla Civil Subdivision, ba na ka jingtwa ka surok harum jong ka Laitlyngkot, mynta la pynthikna ba la lah pat ban pynïaid ïa ki kali naduh lashai ka sngi, kaba dei ka 24 tarik u Jylliew 2026, ha kaba ki kali ki lah ban ïaid noh shipor na ka jingot surok na ka jaka parmaw jong u Bah Khrik Lyngkhoi ban sam lyngba ki shnong kiba la kdew ka Laitlyngkot, Ïew Mawlong, Umthli, Nongthymmai, Laitkynshew, kumta la kdew ruh ba ki kali rit ki lah ban ïaid khlem ka jingshah teh ne maham hangne hangtai. La paw ba ki kali heh pat ki hap ha ka jingmaham, bad kata ka jingmaham kan dei ba ki lah ban ïaid tang hapoh Pom Lum. Lait nangta ym don lad ïa ki ba kin kiew sha Shillong palat na Pom Lum. Lait nangta sa tang kiba la don lypa sha ki bynta jong ka Laitlyngkot ter ter shaneng. Ka por khang hi kan dei 10 baje mynstep haduh 4 baje janmiet, bad 10 baje mynmiet haduh 5 baje mynstep. Kine ki dei kita ki por khang. Kum ban shu bynrap, ka la paw lehse ha kaba na ka liang u MLA ka Pynursla Constituency u Bah Prestone Tynsong u la hiar jurip da lade, bad u la ong ba yn ïakren bad ki trai jaka lehse lah ban pynïaid ïa ki kali rit na ka jaka kaba la ot surok. Kumta mynta ka miet jong ka 23 tarik u Jylliew 2026 la pynthikna ba ki kali la shah ban ïaid na ka jaka jong u Bah Khrik Lyngkhoi. Ka jingïaid ha kane ka surok ba shipor ka la dei halor ka jingdkut ka surok ha ka 21 tarik u Jylliew 2026, harum Laitlyngkot, ha kaba la ong ba kan shim por ban pyndep maramot ïa kaba mynta ka dang ïaid shakhmat.